Kani All India Radio Shillong ka khubor ban puli de iba dahun ramdi. Kimat makongsan ka khubor man tak stem. Kawe lama menteri rang badu ka Riu Narendra Modi ka cruise MV Ganga Villas Varanasi. Biang pura ki jing pen krek ka Meghalaya na ka benta ka jingyat bet ka election sa kaying dorbar tauan ong ka Election Commission of India. But unpentibet palat sanpo hajar ngut ki samla ka Meghalaya ki liang ki kam karkhana hapo ka scheme PMKVY 4.0 ong umentri khana ka tanat skill development and entrepreneurship ka sarkar pring Rajiv Chandra Shekhar. Ki khubor bapnya. Menteri rang badu ka Riu Narendra Modi nin ka sngi ula kawe lamai ka cruise jong kawa ka bajong tam ha perthei ka MV Ganga Villas Varanasi lengba ka video conference. Ka MV Ganga Villas cruise kanya na Varanasi Uttar Pradesh Dibrugarh Assam lengba ka ri Bangladesh. Umodi ula play bat bu nongrem ro ya shibon ki weipat ki project lenti ki balong palat 6000 klur tingka haba ajing kren ha kani ka jingelang menteri rang badu ula ong baka India ka don bahai ka lat haba yade bat ki lenti namar baka ri ka don hadu palat shispa arpusan teli ki wa bat ka long ro ka baduna dor bha ka bailet by one ula ong ro baki kampen roy ki balelle da ka sarkar ha ki lenti ken pen kiyo ka khayi pateng bat ka kam jingok kai perthei Umodi ulo ong ru bakani kan yarap ban penlong ya kathan mi ngi kum ka kor penroy jong kari. Ka Election Commission of India ka traina ka benta ka jing penlong ya ka election ka bukut bat ka bajajay ong Chief Election Commissioner Rajiv Kumar haba ajing kren shakilat pathay kubor ha Shillong hanin kasngi. Chief Election Commissioner rangkat bat ki Election Commissioner Anup Chandra Pandey bat Arun Goyal kilapoy ha Shillong na ka benta ka jingwan jingok ba arsingi jongki halor ka jing khmi benya ya ka jing pen kre ka jelai ka election sha ka yeng dorbar thawan ka bansa longshen. Chief Election Commissioner ula pentip baka commission kan penbit penbiang ya baro ki jingdon kam bakongsan jong kinong thep vote. Ula benrap ru ba an penbiang ya baro ki jingdon kam haki jaka thep vote na ka benta ka jing pensuk ki riu temen bat kinong thep vote ki badan jingduna haki department. Chief Election Commissioner ula banjur ru baka commission kan nam ailat ki jing pentri kam ya ka pisa bat ka jing pen e-borment bat kala batharu ya baro ki tenat badai khmi bakin pet perman bat shimkya ya kani. Ukumar ula kenturu ikinong shnong bakinwan syakhamat bani shimbentah kani ka election bat ula ongru ba kinong shnong kilaban ujor syaka ECI lada don kanu ka jing ko trikam jong ka rukom tap vote bat ya kani kilaban le leng ba ka si vigil app. Menteri rang ba ka jilla kondat ki sang mahnin ka sngi labu mau nongrim ya ka jingpen he ya ka umlengka water supply scheme bat ka nongse water supply scheme hapo jong ka jal jivan mission ringkat bat menteri sarkar bat MLA berem ka Amelim constituency uba hamlet doling ha ka jing tho jong uleng ba ka Twitter menteri rang ba ula ong ba ka jingken thup ya baro ki census town ha Meghalaya hapo ka jal jivan mission kanyarap ha ka jingpen yo ka umbam umdi ka bakhu chakishnong ki thau bajanjar Menteri rang ba hanin kesngi ula plero ya ka jingpen thamma ya ka surok agya medhi para Phulbari tura hagaru badha bat ula boro ya umau nongrim na ka benta ka multi facility hall jong ka manchak IVCS hading nak para Southwest Garo Hills ka bala beting ka da ka MBDE. Chairman ka Meghalaya State Law Commission bat ubalong ru MLA ka Nongston uba Bersat hanin kasngi ulabu ya umanong rim jong ka jingken teo kardan ya ka Nongkenjang Sub Center sa ka Primary Health Center hapalaw jong ka Nongkenjang Sub Center West Khasi Hills District. Haba ajing kren ha ka ni ka jingelang uba Bersat ula penpaw ka jing sngo komen balala ban pen urlong ya ka jing angnot ka bala slembha jong kipat ba bat ula kentu ya ka jing etrelang kinong yalam shnong bat kinong shnong kanang banwan ra ya ka roy ka par ka than ha baro kilyang laban ka ru hangni balamang khandai klur nyopo pra lak tingka na ka benta ka jingte ya ka PHC bat ansa pendep ya ka hapo kishipo banai Kajla Meghalaya kalapalat ya ka State Mental Health Helpline iway saw iway not number baki brew kila ban pun na kabenta ka jingeram habayade banyo ikijing sumar babyang ha ka jilla bat ka kot ka khya jong ka jingmot jing parkhan Menteri ka tanat ka kot ka khya ka jilla James PK Sangma ha ka por bapalat ya ka ni ka helpline ula ong bakalong ka jing sarong ya baro bashib banai hadien balala banwanra ya ka State Mental Health Policy lala banwanra pat ya ka
mental helpline kabalong kabakongsan ban ay ka jingerap hakaliang ka kot ka khia ka perkhat perdan hakapor ka babyang syakitu ki badan kam ya ka jingeram kiwei ki balaidan lang hakani ka jingelang ki kanthop ya usampat kumar principal secretary ikong RM Kurba secretary Uram Kumar S Mission Director ka NHM, Dr. Y.A. Pira, CEO ka State Mental Health Authority, Meghalaya lembat kiwei ki he sarkar. Kani ka khubor kawan sipi na ka All India Radio, Shillong. Menteri Kena Ketenat Skill Development and Entrepreneurship but Electronics and IT ke Sarkar Pedeng Rajiv Chandra Shekhar ubadladan Shillong arsngi menta bat henin kesngi ulaya kendo bat kilat pathai kubor bat kren halor ka PMKVY 4.0 ka balong shibenta jong ka Skill India Mission ka bawan ra kisam lai ki course bat ki skilling program jong ki benta bapher Chandra Shekhar ula ong bahagi khat ar banai banwan ka Sarkar Pedeng kan sepentebet ye ki palat sanpo hajar ngot ki samla ka Meghalaya hakilyang ki kam karkhana hapo jong ka scheme PMKVY 4.0 ula pen benaro halor ka jingple ka nialet bat ka jaka pule jong ka tanat electronic and information technology ka Sarkar India ka Bansalong hakikat pra banai banwan ban ai ki jinghikai ki bayadei bat ki technology na ka benta ki nong seng kamla jong ki samla ki batmu seng kamla jong ka jella Meghalaya uni menteri ula pentep ro baya ka STPI ne ka digital India Hub Shillong an sa pentri kam na do ulber menta usnam bat ka ne kan dei ro ka center ka banengkong yaki online gaming hakari Menteri Ketenat Information and Broadcasting but Ketenat Youth Affairs and Sports ka Sarkar Pedeng Anurag Singh Thakur ula ong bakisamla ki deben sngau sorong ya ka jingru spa ka tenrai bat clarity jongkari haba ajingkren haka yuba sambat India at 2047 ka agha agartala uthakur ula kedau halor bakumno kisamla kila banyidon benta haman ki benta ban kentiu ya kari India ula pensluro ya kisamla bakin yeng ban yele persya ikijing sniu haka imlang saalang ka Meghalaya Congress kala penpau bakam kwa ban bu ya kamat jongka ILP haka manifesto jongka ong kinong yelam ke AICC hadin ke jingelang bat ki kertong ka seng hanong ba Shillong hadin ke sngi Kinong mi khamat ke AICC balalam khamat do MP ke Raja Sabha umukul bi wasnik kilawan Shillong hanin ke sngiban wan bishar banya ikajing pen kre jong ka seng na ka benta ka election habakran shakilat pathai kubor wasnik ulapen pau ikajing kermen bakato katni kinong yelam ba khamat shen kin sa penyeso sya ka seng congress bat udan shibon ro kajing kermen namar ba ka seng kan pen mi ikikertong jong ka habaro andriu photli ki constituency Wasnik ula keren benya bah halor kinong rem jong ka seng bat ula ongru bagi jingmi ki kertong bathamai kan ajing mentoy bat erap bah ya ka seng kongres. Uni unang yelam ka seng kongres ula kedawru halor ki jing teko trikam jong ka Sarkar bementa bat ula ongru babuan na ki jing kular ki bakane ka Sarkar kala kular ka klemla ban pen urlong. Ka office u District Medical and Health Officer ka East Khasi Hills District kan sa penlong ka special immunization campaign hakilai kala kata kakala ka banengkong hakakhanriu tarik ukala lengkon kakala ka baar hakakhanriu tarik urempang bat kakala ka balai hakakhanriu tarik uluber arajar arphulai ka special immunization campaign ka dikalat ka banyadai ki khana na do dangkha hadu sansnem karta na ki jingpang ki babunjat lengba ki injection ki ba ka Sarkar ka IA shabaro ki khana habaro ki jaka sumar jong ka Sarkar hapo jong ka universal immunization program Palat si hajar ngot ki kenthai kila penyeso sya ka seng BJP hinen ke sngi ha 18 West Shillong ha ka jingdon rengkat menteri kena ka Sarkar Pedeng Rajiv Chandra Shekhar ha ka jingelang ka bala penlong ha pelau jong ka Hindu Mission Shillong ki balaidan benta ha ka ni ka jingelang ki kenthop ya UMLA ka BJP ubasan bor Shulai State President ka BJP ubalongro ukertong na 18 West Shillong uba Ernest Mauri nalor ki weki dekhot jong ka seng Haba ajing keren hakani ka jingelang menteri kena ka Sarkar Pedeng Rajiv Chandra Shekhar ula ong baka jingwan penyeso jong kisia jarngot kilong kemesya ka BJP kanang penklan ya ka jing angnut ban penlong ya ka ri India ka bathamai. Ula ban rap ro baka BJP ka train na ka benta ka jing kentiu bat ka roy ka par jong paro kinong song ka ri. Chandra Shekhar ula ong baka than siya tela mi ngi khamtam
Meghalaya kadang duna baha karoi kepar bat kejingte ki babiang Henry da kejingwan jong ka BJP hakabor hakasorkar pedeng barok ki ek kila suki bat kindang bunru ki jingkela. Bat asyaban penkut ya kekubor sa sisien kiman bekongsan. Kawe lama menteri rang bakdu kari Narendra Modi ya ke cruise MV Ganga Villas Varanasi. Biang pura ke jingpen krek ka Meghalaya na kabenta ke jingyat bet ke election sa kijing ror bartawan ong ka Election Commission of India bat an pentebet palat san po hajar ngut kisamla ka Meghalaya hakilyang ki kam karkhana hapo ka scheme PMKVY 4.0 ong menteri kena ka tanat skill development and entrepreneurship ka sarkar pedeng Rajiv Chandra Shekhar. But asyab ban penkut ikut kubor mentang in penken mau pi bah kapor prabajing ini sok bat ke Delhi station na kabenta ka kubor ha ka ketien Hindi ban penbuat pat da ka kubor ha ketien pareng ha kapor prashipawa ka kubor na katan chatela mingi kan wan chapi kapor prashiteng kani ka All India Radio Shillong.